nang jlei ki nongtuh hapoh sor Shillong. Kane kawei ka video kaba la ïoh ring lyngba ka CCTV kaba la teh ha katei ka dukan la sakhi ïa une uwei u nongtuh. Ha kaba kane ka jingjia ka dei ha ka por mynsngi, kata ha ka por 10 baje eiei, hynrei une u nongtuh um salia shuh bad u rung beit bad tuh beit na dukan ki briew. Kane ka dei ka jingjia kaba la jia mynnin ka step Sngi Saitjaiñ, kata ka 19 tarik u bnai July u snem 2025. Ha kaba kane ka jingjia ka la jia na kawei ka dukan briew, ka cafe, ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka Ladora Cafe kaba don hapoh Mawkhar. Bad ïa kane ka dukan la shah tuh ka pla jong ka nongtrei kaba trei ha katei ka cafe. Kane ka jingjia jingshah tuh ka la jia ha ka por ba kane ka dukan ka thmu ban plie noh ïa katei ka dukan jong ka bad sdang noh ïa ka business. Hynrei ha ka jingbun kam bad ka jingpynkhreh na ka bynta ki jingbam ba baroh shi sngi, katei ka dukan sniewbok ka nongtrei, ka pla jong ka ka la shah tuh ha uwei u nongtuh uba la wan sawait tawiar na jan jong katei ka dukan. Aïu paidbah phi don ban ong halor kane ka jingjia? Sa ïa comment ma phi paidbah hapoh jong kane ka video. Bad dei share ruh ïa kane ka video thar thar khnang ba ki briew kin dup ïohi ïa une u briew bad kin phikir. Lane lada ki sakhi une u briew ruh kin kem mardor noh shisyndon bad rah sha ki bor ba dei pynïaid bad daiñ kuna pynshitom katkum ki aiñ ka sorkar ka ri India.